Ka truk khat sau tayar ka bakit dok kha na Andhra Pradesh ka badon yo registration number AP khan riu TS khandai riu pra khandai ha ka step jong ka sngi balang ka sipho trik uyayong alhajar posau kala kala khongpong ha surok ba ha moble ka ba hier na ka thain lai kor ka ne ka jingja kala wanra ya ka jingkhlat ki ba shong ha po ka ne ka truk ha ka ba ka met jong ki angot ki ba shong lang kila pra ling khon ling khai la ong ba ha ka ne ka kali ki don lai ngot ki ba shong unong ya ke kali uklam mensau bat ki pulit kila ra sha hospital pan le check up bat arngot kila khlat no hashen la ban long ba ka jingkala khongpong ka ne ka trok kala bande na ka jingpen hairstad palat unong ya ka ne ka trok kat hadu ba unong ya umla shu ban telakam